Hadien ba ka sorkar Assam ka la pynmih ïa ka thup jong ka National Register of Citizen lane ka NRC, ha kaba palat 19 lak ngut ki nongshong shnong ki la shah rai kum ki nongwei, bad watla ka sorkar Assam ka la ai por biang sa 120 sngi na ka bynta kitei kiba la shah rai nongwei ban ïakhun ban pynshisha ïa lade ba ki long ki nongshong shnong kiba pura jong ka Assam. Hynrei la don pat kiwei kiwei pat ki jaitbynriew kiba la shah rai nongwei ha ka sorkar Assam ki la pyrshang ban rung tuh sha ki jylla kiba marjan bad kane ka jylla Assam. Halor kane ka jingma na ka jingrung tuh kitei ki briew kiba la shah rai nongwei shapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya, na ka liang ka Ri Bhoi Welfare Organization ka la pynmih ïa ka jingkyrpad kaba jur ïa ki bor pynïaid district, ki bor pulit, ki bor ka tnat Anti Infiltration Check Gate ba kin shim ïa ki lad ki lynti kiba tyngeh ban peitngor ïa ka rung ka mih jong ki bar jylla, khamtam ban talasi tyngeh ruh ïa kito kiba pyrshang ban rung tuh shapoh ki pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Na ka liang ka RBWO, lyngba u President u Bah ADG Kharbani bad u Bah Rocky Kylla kum u Vice President, ki la kyrpad jur ruh ïa ki bor pynïaid shnong jong ki shnong bapher bapher, khamtam ïa kito ki shnong kiba don ha khappud, ba kin long kiba phikir bha ban peitngor ïa ki briew nongwei kiba wan rung shapoh ki shnong ki thaw jong ki, bad ruh ba kin shim khia ban ym ailad ïa kino kino ki nongwei ban shong ban sah ha ki shnong ki thaw jong ki. Kumjuh ruh halor kane ka bynta, na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District ka la pynmih ïa kajuh hi ka sur ban khot ban kyrpad ïa ki bor ka district, kumjuh ruh ki bor pulit bad ruh ïa ka tnat jong ka Anti Infiltration Check Gate bad ïa ki dorbar shnong bapher bapher ba kin long kiba phikir bad ruh ban peitngor ïa ka rung ka mih jong ki mynder ri kiba pyrshang ban rung shapoh ki shnong ki thaw, khamtam sha kito ki shnong kiba don hapoh khappud lyngba kino kino ki lad ki lynti. Bad la kyrpad ruh ïa ki dorbar shnong bapher bapher ba kin pyntip marmar sha ki bor pulit bad kumjuh ruh sha ki bor ka district lada ki lap ne ïohi ïa kino kino ki mynder ri kiba pyrshang ban rung shapoh ki shnong ki thaw jong ki. Na ka liang jong ngi ka dorbar ki rangbah shnong Ri Bhoi District, kaba ngi khot ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi. Te kumba long mynta ngi la i ba hadien ba na ka liang jong ka Government of Assam ka la dep ban check up ïa kane ka NRC, ha kaba palat 19 lak ngut ki briew ki la shah kyntait ka jingdei ba kane National Registration Citizen. Te dei namar kata ka daw long na ka liang jong ngi ka Synjuk ka Rangbah Shnong, ka meeting kaba la dep long, ngi la shong kyrkieh, kaba ngi kyntu ïa baroh ki rangbah shnong jong ka them Ri Bhoi jong ngi, khamtam lei kito ki border area, ba kin sngewbha ban check bha ha ka jingdei ka jingrung tuh kine ki mynder da kaba ki wan ha ka action jong ki, kaba jingwan jong ki kaba laiphew jait, kum ki nongdie jaiñ, kum ki nongdie khiew bad kiwei kiwei ki bynta. Dei namar kata ka daw na ka liang jong nga kum chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi, nga kyntu ïa baroh ki rangbah shnong, khamtam lei kitei ki thaiñ Umsiang, ki thaiñ Khanapara, kitei ki thaiñ Umwang, kitei kiba dei hapoh pud sam Ri Bhoi, namar ba ngi la i lypa ba ka Ri Bhoi ka dei ka shyntur ha kaba kine ki mynder ki ïoh bha ban rung tuh. Dei namar kata ka daw ha ka riti ki dustur jong ngi, ngi ki rangbah shnong ngi don la ka jong ka bor ban pyrkhing bha ïa kum kitei ki jait, ïa kum kitei ki briew kiba rung tuh ha ki por kiba mynta. Dei namar kata sa shisien nga kyntu ba baroh ki rangbah shnong ki dei ban pyrkhing bha ïa mynta ha ka jingïadei bad kane ka NRC. Ïoh lashai ka sngi ka jingsngewsynei ka jong ngi lane ka jingsngewsynei uwei lane arngut hapdeng ki shnong ki thaw, ïoh ka pynduhnong pat ïa ka jaitbynriew jong ngi hi baroh kawei. Nga kyntu ruh ïa ka District Administration, ba nga ai khublei ruh ïa ka District Administration ba kan nang pyrkhing shuh shuh ka jingïadei bad kine ki jingrung tuh kine ki mynder, na kano kano jaka, na kano kano ka dong, na kano kano ka area. Te ba ki dang ai shuh shuh ka jingpyrkhing kaba shyrkhei, kaba bha tam, bad kumjuh ba ma ngi ki paradoh parasnam ngi dei ban long phikir bha ha ka jingïadei bad kane ka bynta, bad kane ka bynta namar kane ka subject NRC, ha kaba na ka liang jong ki dkhar ïoh ki wan ban rung tuh sha kane ka jylla jong ngi. Kyrpad na ka liang jong ka RBWO, kawei na ki seng trei mon sngewbha ha kine ki thaiñ Ri Bhoi. Kane ka buh ka jingkyrpad ïa ki nongshong shnong kiba pura jong kane ka them Ri Bhoi jong ngi halor ka jingpyllait NRC final list jong ka Assam. Kumba 19 lak ha ki news ei ei baroh ngi ïohi ha ki media. ba ki khlem rung hapoh ka NRC jong ka Assam. Te na ka liang ka seng ka don shibun ki jingsngewkhia. Te kata ka daw ka buh ka jingkyrpad ïa phi ki rangbah shnong, ki seng samla, ki seng longkmie bad ki seng trei mon sngewbha haba dei bad kane ka NRC kaba la pynlait ka final list napoh Assam. Namar ba ki bun na pdeng jong ki ki khlem rung ha ka list, te ka mut kin don kam ïa ka jaka kaba ki kin shong, ka jaka kaba ki kin shong ne. Te ka mut kum ka jylla ka jong ngi kaba marjan bad ka jylla Assam kin leh katba lah ban ïoh ban rung ban shu khlieh ha ka shnong ka jong ngi. Te ka mut ka ap shibun ka jingma ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Khamtam ngi buh jingkyrpad khamtam ïa kitu ki rangbah shnong, ïa ki shnong kiba markhap bad ka Assam, Khanapara, Jorabat, Kiling, Balakwa, Rani, nangta ka Khlieh Umwang, ki Umwang, ka Umsiang. Khamtam kiti kiba don ki refugee colony hapoh Amjong, Amphriang hangtei. Te ka mut ngi dei ban peit ngor haduh katta kaba lada ngi ïohi ïa ki briew kiba phylla hapoh shnong hapoh thaw, mar mar ngi dei ban kylli ïa ki, ki dei kiba naei, ki wan naei. Lada ngi i pher ngi dei ban phah ïa ki noh sha ki briew jong ka aiñ. Namar balei lada ngi ngim kit khlieh iwei pa iwei, te ka mut ngim tip ka jylla jong ngi, khamtam kine ki them Ri Bhoi jong ngi kaei kan long. Wat na ki shnong ngi don la ki jong jong ki aiñ ban pyrkhing ïa ki aiñ namar ban rung ki khlad jait ngim ju shah. Hynrei wat katta ruh ki dang bun kiba ïoh ban wan rung hapoh shnong jong ngi, ki wan ha ka kyrteng ban wan bylla, ban die jingdie, suki pa suki, suki pa suki, haduh ba ngi ngim lah shuh ban, ngi hap pdiang ïa ki, kita kiba la sah katno katno snem. Te mynta, ïa mynta hi ka jingkyrpad na ka liang ka RBWO, ngi kwah ba na shah ne ai ïing wai ïa ki khlad jait kiba nabar khamtam na ka jylla Assam. Ngi dei ban tip bad ngi dei ban bniah bha. Dei ka jingsngew ka jong ngi hi ngi kyrpad lada long ym dei ban ai wai ïing wai ïa kine ki briew kiba nabar ïa mynta. Namar balei ngi shu kwah ban ban ba ki bun na Assam kiba biang ki kot ki sla. Ka EPIC ki don, ration card ki don, hynrei bun na ki ki ong ba ngim ïoh pat ban rung ha ka list jong ka NRC. Te lada ngi ruh kin wan kita ki briew na shabar, kin wanrah ki kot ki sla, ki don ma ki ki kot ki sla, ki EPIC ki don, ki ration card ki don. Hynrei ki pat ki khlem rung ha kata ka list jong ka NRC hapoh Assam. Te ïa mynta hi ngi ong ba na ka liang ka jong ngi hi ngi kyrpad ïa phi ki paidbah baroh, ym dei tang ki rangbah shnong, ki seng samla, ki seng longkmie, ki seng trei mon sngewbha, hynrei ïa baroh iwei pa iwei kiba dei ki para doh para snam, ki trai ri trai muluk. Ngi dei ban peit ngor ba ngim dei ban shah ban wan rung tyllep kine ki dkhar kiba nabar. Ba ngim dei ban ai wai, ngim dei ban shah, ba ngim dei ruh ban shah ban pynngop namar kin thaw lad thaw lynti. Wat ban thied ïa ki pisa kin wan thied haba dei ïa ki nongïalam shnong, haba dei ïa ki briew kino kino kiba lah ban ai ïa ki jingpynithuh, haba dei bad ki syiem, kumta ter ter. Te hynrei kyrpad lang kyllum lang, kane ka dei ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka dei ka jingma jong ngi iwei pa iwei, pateng la pateng, ki khun ki kti jong ngi. Te ka dei kata ka daw ka jingkyrpad na ngi ka long ba ngim dei ban ai lad ba kine kin wan rung tyllep lane ban ïoh ban ksuh ha kane ka jylla jong ngi, khamtam ha kine ki them Ri Bhoi jong ngi.